Kahnyo Trap Youth Council Bhoirambong Circle hakajeng senran lang kinoilam ke HYC Riboy District kinoilam ke RBYF Bhoi Lasa Circle hakarpo tre jembang arja arpsau kilalai benjurip ya kawai kejing tei ke badang ya cekmat hakabala pentre ya ka kebadan hamar kaput ke senong Bhoirambong lum dat kelabat ke Bhoirambong lum soping hakate kejing le jurip kilalap bau trai jong kate jaka ula pen kenye yaki kendon bala proit dak dak migelaya High Court kabala khang ba onam sha ban sna la ne tei kinu gi judging tei hasanda ki pot Hindray habatay day bandan kajing jingay kabasan pomitar nagi porwa. Hadin kajing jurep kinoy lam kila ong bakila lap bau try jong kateka jaka ula tmu ban shna resort Hindray ula shna ban hamar senda bat kapotwa kabadon ha kateka jaka kabadai kaway nagi snat jong kawa yam kabal tip kum kawa inchi. Kila ong baha kateka potwa kinong song snong kijupanon kam hakapan sat ban kling ban sum ban sat bat lay toru bam menshwa kateka potwa kateka bahe Hindray na 12 dang pentray kateka resort kala nang red kat nang mikisngi. Kini ki arseng kila ai por yau try jong kateka jaka hapo khat arsengi bo udai ban pen sange ekene jing pentray balada pen sange ekene jing tray kat kum kapor balabo na kaliang kite ki arseng kin salai ban ujor sagi bor bahalor badai pet ya kateka bentak kum ka Forest and Environment Department bat ka State Pollution Control Board. Hadin ba kipaj ba jong kane kadong kathan ki juut junam sya kini ki kenhun sing balang mo karbi ba ka HYC nakapor sakapor halor ka jinglong ka jingman ha kane ka jaka hadin bangi lawan banda sakhi menta ka sngi ha kane ka por ba menta ngi lap shisha ba kadon ka wei ka tulong umbam umdi lane ka tulong umsai umkling ka ba kane ka wa ka banadu mendai mentai ya kane ka wa laju penan kam da kipaj ba nongsong snong jong kane ka snong ka thau Henry ke basmo pala kalong ndang lapoi hakane ka jaka ya kane ka tulong umbam umdi ka badai ka jaka lane ka badai kata ka property jong pai ba ngila panong ta Henry la syaker bai sebab da une uru shemet ubala ker ya kane ka wa ubala shna ya ka septic tang bat kiwe bat ngila sakhi dala der kat bat pi ki media kane ka por ba kidon kinong sai jan hang tu bat mar senda jaga sai jan kadon gawe ka septic tanks kajaga bu ya kini kijak lia mak kipan kana hamar sna jong kata kadon ka jaka sum jaka sai jan kane kan kata shibun ya ka koi ka khia jong kipai ba nong snong bat kan kata ru ya kipai ba baju penon kam ya kan gawa kum kawai na ka kawa ka ba ai ya ka jing em ha ka ban sum ban sai bandi ban bam bat ngitip syai ba lada utrai jong kan ka jaka unya isakmat ka baide bat kan ka jing snai kane hoi kum la ong presiden mene jaka bo jong HYC na Bhoirambong Circle ngim tuklar ya ka kam shimet ka jongu Henry ngiwan hangne na namar ga jing sokhya nang ta jong upai ba bat ha ka ju kapor ki pai ba ngi scam banang ne smat kinmat iki jing namar ha ka ne ga jaka ngiyo jing tip ba kadon tang ka ne ga wei ka tulong umbam umdi bat umsai umkling telada ki pai ba kin ki lada une utrai un tengbyang ya ka ne ga jaka ha ka ne ga wa gibru kan sa system hala sai si bansum ban sai bat kum ta ter kan kta ko khia bat kana tam lele ya ka mei mariang te kumta gumba nakliang kini ki nakliang jongi kum ki arsing balang la shim garai pade ban ya sange shwa hapo khat arsingi ya kana jing sna ai bo pai ba unyo ya ki jing mentoi bat ai bo pai ba unyo ya ki jing mentoi khnang ba kana ga wa kan long kata ka jing em ha bai dei bat ka nadong hadong ki jing kam jong ki bre hapo kana ka snong ka thau ha kana ka dong ka thain te nakliang jongi kumba la penpau ne do presiden lada sngap ngi banse ban hap ya ki bor ki balor nak mata ka jingbet ka jingbiang jong upai ba nong snong Hadin ba ngilayo ka jing ujor ya ka ba bun sin na ki pai ba nong snong jong ka Bhoirambong pelun hi baro bat kham tam na ki nong snong jong ka dong khamara bat kumju ru na ki ba dei na ki than ki bat tuj ya ni ka wa na du na ne po yam sadu sha torso tengam ngilayo jing tip ba don ka jing tei ani po snong ka jongi po ni po Bhoirambong lum shopping Tengiwan hang ne ban jurip yak ne ka jingtei jong ni breu bedai try yak ne ka jaka hang ne wan hang ne ngim dai ba ngin tuklar ya kam simet ke jong i wan hang ne ban yada na banta kawa na banta ka mei meriang ba agipor wo menshwa ikwa bantip ban yathu kolong ba kani kawa uminsi kabaladon nadu menshwa i patemen ki metemen ki ba menshwa da kalong gawa ka bahe bat ka bayar bat ka dairu kawa ka ba snat jong gawa yam te ngi i ba
tadi ke jingtai jong ini try jaka hang ni kalapan kim yang ni ke jaka dan nak liang ke jongi ke seng HYC harangkat ke RBYF ngelawan ban ujib jurib lang hak ni ke jaka bamenta ngi isya ke jingtai kalau long siapa palat menchwa agipor baterkong ipat ba nong sung snong kiju penon kam daga ba ngi penon kam ban di bantong nakani ke jaka menta pat ngi i ba ka jingtai ke jung ni try ke jaka hang ne i ba ka sop titang ka don harut wa ipat ba ki ya sajan i pendon kam ni ga wa pat ba uni try jaka pat harut ke jung kawa uti da ke jaka kabu i jaka ke jaklia ke jabo jaban te kalong ka ai ka ba songsi haka imlang ka salang bat kunjuru da ka borom ya ka ba ka high court order kala permi usnam arjar arpulai ya ka ba kinong ki try jaka kimla ban te ya kinong ki jingtei kum kini ki jingtei ki ba he la ne ban penrit i wa kumba san phau meter te halor kani kanong rim hadin bangila wat bhangila wat jingtip bah bedai kani ka an na kata ka daw ngi i ba kani ka jingtei ka long ka ba bi an e kumta da kaliang ngajungi ngi kerpat ba new try jaka undai ban sange no mardor kani ka jingtei bat ada sange ban tei ban sange ing ka jingtei hapo khat ars ni na kaliang ka seng ngin sa lej sigilor ba halor ko aru ban wat jingtip banya halor ba kani ka jingtei na kaliang ngajungi ngin sa lej ikendu syakitnat badai pej ya kani ka badai jingtai jong kani harut wa syaka state environment bat syaka state jong ka pollution control board jong ka Meghalaya ba atau kila a jingbit ne am bante kani jingtai halor jong kani ka wa kumbangi yo jingtip ba da kaliang ka high court ka balapan mi kalong ba san phau meter ban jengai na ka wa kat bang habangi pej habingi yo i kani watang sin siru kani ka jingtai kam da jengai sebab baik bat kani kawa nak kata kadau nak liang ngajungi in sebut din syakmat kini ka isu nak liang jong ka RBF ngila dap banyakran bat new try dak ba shuyafun bat rangkat ru dak jingtho ndiat om dei tangani ke jaka ka ba new try jule klaim akor nadu surok PWD ak jingsha surok PWD kadang nak liang jong ka tenat PWD kadang sudap ban repair kani surok manhagini isi benai wala dap andre ka ke ba ni utrai jung ni jaka ule kalong ba punya dagi mesin gitu ka bolosar napo jong surok rong klem dalut apo katrok unta ngi gi balet bawan na ni ka surok i kata ka jing sneu bat klem plap pap haba slap dalawan slap kemut bakani surok kan sajot no kan sa jenjar pade om dei tang ya kan ke snong kamara tang ya kan snong lum shopping ke bodon kani ke jaka ha jong new try andre kala pan kta ru wat sagi dong ki thain ki ba penon kam lang kani ka surok bat sakawai ka jingle klem akor jong new try jong ni ke jaka kadai ba ya kinala ki bodon hapo ka surok PWD i ya ki jing pentut jong u ya kini ka khandau ka ba kala pen keti kala pen jenjar ya ginong lek nongwan ka pen jabo ya surok mah unta nakaliang jongi kum ka RBF ngida pen snow ngida karpat ru ya kaliang nakaliang jong ka PWD bahkan dai ban keren halor ka jingle klem okor jong ne try kanang ba kanong kta pade ya ki nong song snong jong kani kathan entah nakaliang jong ka RBUF ngamar ba hangning idangwan tangkum ka circle nakaliang jongi ngin sedang pentip ya gibor ki bahalor pat ngin senang ya keren ya lada uni utrai jong ni ngajaka ngap awat ya jing sang ladap bantho ya jing tho ladap ru ban reply sangi daga jing reply tin bawong ba unsera ban repair ya kan surok andre nakaliang jongi kum kaseng inomla ban syanya ya kata kajing ya keren kitin nomar ba kaladon menta lakum ba ar lai tayo uklem pat le
nakaliang jungi kung kasang nginumla wan syania ya kata kajing keran ketin ke jong pi bat ngin nang yaya sakmat da kabangin pentip segi bor bahalor jungi lese ngin sas nang sim nang nei sakmat ya kisin jam gi ba kham tang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.